Ka-chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women ikong Pidalia Toy ilaong ba idon ni kathong banirap yaki kintai ki betre ki kam auria ne ki sex workers ki bedan haga jela ban penlong yaki kum kinong shong shnong ki bedan ne ki jingkit clear ilaong ba amla ban le matla halor ka jingdon jaki tang namar ba omnan basung tanat yaki Nrekum ka-chairperson in chimkiai ki jingye kbe kendo da kini ki kintai ban ajinge rap yaki khnang bakin long kinong shong shnong ki bedan ne kata ka jingkit clear Madan hang ni kalong bangan yarap. Ngakwa panirap iki. Ngakwa bani keren batki. Ngakwa bani singang fojing mot batki. Ban ngakwa ro ba ke kam bakitre. Ka syong ko man jong ngam dan man ong ai ang ta. Rei ka bakong san ngakwa ba ki kidei ban long ki responsible citizens. Namar ba la de kilong kumta. Ginla ban syong na ban yada. Ya ki kena ki jongi ki dang long underage. Daga ban poi si kani kakam. Kabaar gila ro ban khang ya kani ka human trafficking nang ta ngila ro ban yarap ya kani ka ban ma penduna ya kani ka jingpang HIV jingpang AIDS kini berokoi tinga kwa hi ban yarap iki and ladang asngau to iki jing ek jongki ladangi ngiladangi mskau tenat makna gimla pat ban syong no ban ong bakim dan kidon ti mdei daga bagi si kabre bigi kmate ngin ong bakim dan kidon haba kidon ke bangin le bani rabiki but kamtam haba ngirap iki kemot kumok ngom yang mene kinlong ki responsible citizens benengkong kebaar ledegi yarap yaki kamon ngin khangla ro ngin yada ro yaki khon ki chongki ban liat ha ketu kan ketrap namadon ki khon chongki kim kwa wat ki kimi ki pa wat ki tu ki kimi ro kim kwa bagi khon chongki kin liat ha ketu ka jeka Redon ke portang nak bemdon nak cing bembansi. Anda membansi sak biang kain segitu kalain. Di mentah kalong tang ke wei kalong ngini yarap. Ladang yarap. Kandon ke cing bahakan mi. Haba yarap ke cing bahakan mi. Ikong Pidalia Toy Loong bahadian bila shimti kum ka kli jong ka Meghalaya State Commission for Women inile banbut dien ki kam ki bangsa ki bilale de ki chairperson ki barim jong ka ni ka commission bad iloong ba inplet jengmut bachim kia ha ka bedai bagi jeng jeng kilong kmi ki bila syai halau kurim kamtam haba ke jela Meghalaya kat kum ka khana samari jong ka snam arhajar katwei kadai ke bawan ba arha kari berokowei ki jingdan kilong kmi ki ba pendap pen biang hi yalaki yang gisem But in chimkiaru halor ke jing syai no ki kentai haki kurim bad banwat benia nak ekadaw babun kilong kme ki syai halau kurim Nang ta nakaliang ko jonga pat ka ba hakman kolong ngakwa banwan ya kadaw balay babun ki kunrei hapo ka state ka jongi ti nang ta pat ka don kini ka study ka bale ka ba sponsor ka ni ka National Women Commission ka ba ya trailang bat ka nihu nang ta bat ka Martin Luther University di kilap ba kumba 64% ki longkmi ki basyai de naga de ka naga daw jong ka adultery. Kamut bangan dan hang ni kelong bangan bisyar. You know. Ngamde genong bisyar. Kacingmut jonga kelong banirap.
bangin wat ya kedaw bat ban wat bat ya kilat kumno ya ka ban ti ten rai ya ka ni ka ban la ban long ka ka chingma bat ka ching hiardor ka cek ben riu jongi Ka Meghalaya State Commission for Women hapo kejingelam ikong pidalia toy ha ka khatwe trek urempang arhajar arpuar. Kelalit bani kendo yu menteri sarkar uba kemi ikatanat social welfare uba kermenshela. Ha ka ba kila ay kedorkas na gabenta ban pentlan syo ekjing trekam jangka commission. Kenang ba anla ban ajing syakri ke ba kamba yakipat ba kejela. Katgum kedorkas ka Meghalaya State Commission for Women kala kerpat ke sarkar jela bantung kampurai kinong tre jangka bat kumju bantung kam syo kam tam ikitu ki bala syempang kum ki accountant, ki legal expert, ki social worker, ki case worker, bat ki counselor. Nalor kania bandon ni ke research cell, ke monitoring cell, bat ki working cell hatura bat hajawai, bat ki weki mat. Ikwa ban yo ya kene ka sel ke women cell apo tura Karo Hills apo Giant Hills nang namar ba ki breu kini ki victims anda kilawan ya ka ban ucor kisuk naman dado nang te kinwan sido siya shalong sido siya kabe ba ti ngidon ka vice chairperson nang te na po Karo Hills kilaban priang ya kini ki ladang ngidon ki sel hagini ki caka tekemut kini ki ngidon hang tu ki breu ki ban up ki ban priang ya kita ki complaints ki jong ki kita ki victims ban process bada ka jog poro ban fix ke hearing ke brokoi te ka kam pencan ya ka cingirap siap pai ba okay na dengi don kita kata de ka ba ka ba ngi pan na ka kita wa ya ai ka proposal cha ka government ka cek ben riu jongi ka long ka cek ben riu ka ba ki long shwa man shwa jongi ki ai ngi ka cing lai loi yo ka cing lai loi kaba le pi ya nu jor bat ki wei pat kim yo ko ba ki kan the jong ki yo lai loi tang ba ha ba ngi yo lai loi ni de ban sing tho ro ngi de ban don ro ka kam ram ka ching lai loi bat ka kam ram na ma la da ngi yo ya ka lai loi bat ngim sing tho pat ya ka kam ram yaki duties and responsibilities jong ikintai kata kemur kala de ka jing lai lan tengi de ban singau to kum ikintai ba ngin ngau tenat yaki jing lai lo jongi ba ngin nam long lai lan pat yo ya ka ni ka jing lai lo jongi insya ka ni pat